ki khubor ka Batisi TV lawan rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Kaseng HYC Riboy District haka arpo hunyo teri ubanai naiwing arajar arpuway hapo kajingelam jong Presiden Usamla Jason Lennox Nongrum lembat kidkhot kilano senyang shaka mairung RCLP School daki ben bat ki blackboard kum kajingerap kerpang nakabenta kajing donkam jong ki kena puli kanika school. Kaseng kala ais ngobha degi ni tiar sha kanika school hadin bo Presiden Usamla Jason Lennox Nongrum ula sha khot ngobha kumukongsan ban pli ka kamera kelas batmai jong kanika school ha kabala sakhi lang do headmaster ubabu Ospin Lingdo urang ba asnong uba melansius nongsap kinong hikai ki kena school lembat ki kimi ki pa jong ki kena school kanika si kabasa jingken mau ha kas history jong ka school ka jongi te balay nga ong kumta na markalong kasi ka ba kemen na kabanta ikna na kabanta kilong keme na kabanta kilong kuma longpa na kabanta je ka MC hi baro kawai te kani kasi ka ba kemen na kada kacing ka ba kum ni kum ka school ilayo kanya ta ka jingerap na kaseng HWC na ko umber unit ngapin pau bangas ngeu kumbanyam haswaban pli ini kamra kelas ibarit jung bad haba pia don lang kumni ngaru ha ka ju kadur ba irang ba snang ba ka ju kapor irang ba balang ilapin pau ke jingduk ke jingkedu ke jongi Andrei, bad hakan ka step ngashim ya kan ka kabu. Ba ka jingduk ka jingkerdo ka jongi. Ngathai kan sasdang pan letno na kan ka sinong thau. Balai ngasngu ben ong ya kan ka jing ong ka jonga. Namar balai aslam bangalap ap jing ong. Ya kini kintin rai thu se kilong tang ki tin ko ti rai minta ha kini ka step aba pi kum ki members jong ka HYC pi kloi ban knel lagakti ka diang lagakti ka mon ngakermen sebagai jingduk ke jingkerdu ke jongi kan don shu ka ai ka ba pi pilong balak kloi kan sabek no ya ke jingduk ke jingkerdu ke jongi ke ai ke ba pipilang ki bakloi kan sabek no ya ke jingdum ke jingbet ke jongi rengkat batiti ya raplen ke jongi ko play sibun HYC ba i jongi nidang don kam sibun ya ke jirap ke jongpi namar ba menta kasni habangi ya kendo kumne nilas ngeu jam Nilas ngeu piet, bat nilas ngeu slur. Ban kerpat na pi, ya sibun ki jingdon kam ke bangi, ngidon kam na kaliang jong ke school. Ngidon sibun ki kimi ki pa, iba amnut. Ya ke jing syai, ke jing ustad na kabenta kalawai jong ki kun ki ti ki jong. Andai ngidong don kam sibun ki jing yarap. Haki bangun kilian ki bangi kum ki kimi ki pangim la. Andai menta haki ni kapul ngasngu banong ba pipi long gakti ka diang gakti ka mon na ka benta ki kuan ki jami. Kublai sibon presiden menta haki ni kasni ni ya ju ni ya jan. Menta haki ni kasni isneu shulur ni isneu shinan. Ban ya thu ya ka ei ka bangi ni don kam ya ka ji rap lem ka jami. Hoi kini ka school Kadai ke school ke sedang la kamslam, ban ngaru ngala long kanong pitlang ngala kamslam hi. Nila yak sai nak kami ke pos, kami ke por. Kumno ban kentiu ya kini ke school ke jongi. Kadai nyim dan lan, namar ba kecing perkhat ke jongi. Kalong ke barit, nyim yar ban pasiau yepi, ban pasiau yeki ban. Kadai nyi up. Nak sota, nak kata kadau.
Andai minta kan ngasih ngapin pau bangiru kimi yang salong kipsta. Walang im lay school, walang im nang im don ka kerdan pule. Andai leng ba gajing wan jno ka jongpi, leng ba gajing wan yarap ka jongpi. Ngiru kilong kimi kilong pa ngin salong kipsta. Ngada semua melung ban penpau ia ka jinglong kloi jongpi ko masnong balang kilong kemi kino hikai bar ki hep ki barit ban yalum ban yang burung kumne ngas melung hadu kata-kata bangan yoi ia ka jing angnut ka jongpi ko masnong ban tebe jing syai nang siyo ban pli ia ka kamera kelas ngadang yatu ia pi ia ka tuka tin pira kata ka moto ka bagi yatip ka balak sang nadu kat kandai spanyo kandai henrei ha bangi snapat ia ka jingmut jong ka jingtemu ha basen ia ka ni skol daknya situlai ngasngo uda kata ketik sisa ia ka san perkhat larangi puson ia ka jingmut balai banga ong kumta namar ba ha banga keli ki don em ki MLA ki MDC ki nong mi khmat ki don em ki wipat ki riu pak mat jong kadong kathan ban wan jungo ban wan pet ya ka snong ka thau ka jubab kalong em kim don hang tang ngas thu ya ka jing sha ino kun swet ka jong pi kum ka snong henrei ka dei ka jing bas bun jong ublei ka dong ya pi bola ai ngi ka takalat kalenti ban yo ban ye kendo ban thu ya ka jing ya ka jong pi namar ba ka kam ka jongi kalong ban kit ban ba na ka banta i wei pe wei dkhot jong ka jet ban ru hakleng jong ka bring tra para do prasnam long kmi na kwa ban shim ka kabu ban ya thu khniat chpang no sai ma phit tip kham ha ya ka jing ya inti kam dei bangi lak don ki post nam ha ka jing ya inti dang arajar khat sau khat nyu tarik julai dang yo ban suit ban shor ban penlong do penlong snam ka sai dang news nam kanthi man ta ka jing ya inti henrei lara pipet iki kam lara pipet iki kajing enti kam dei ka basuk kajing terha kajing tunjuk kajing ya ka bengimat kam dei syu ka bamulu mala henrei kadi kajing ik kajong blai bu ai ngi ya kata ka bor ban sngutu ban syampang ya ki mat ki jura bakum ki nong snong ki kendo hakaleng juga bring nutra hoi nakaseng ya keren ken ya uput usam ya keren ya ki an ki kanun ki bakum ka jai penru ya don kam ya keren ya ka roi kapar ya keren ki mat ki paper henrei klem dala pen klet ka pule dangle ka de ka wei na ki mat ki bangi bu ahmad ban kentu ya ki paradok musnap nomor nyitip biang ya ka jing sisa langi rius pa katno langi bet katno klem ka jing pule haga jigim jongi ki breu kalong le no de na kata daw nyidap ka jing so diaw ban yoi ya ka jing sha ino ben mo habai babu Austin ipan sngo ba watang ka kamera kelas lu kadang trili ba plikum ka snong piami krui ngayaro ya ka mensim ka jongpi ba pidang don kata ka jinge trelang ka balang kilong kemi rong ba snong rengkat berka MC borok kawai ban yami syahman ban peniang ban yashna ban yawat kilat kilinti kumno bagi nuwanra ya ka pule kadang le apo jo snong ba thani borok kawai ngamong ba kani kasngi kan kutno tang hapreng jongi kumne hadin bingil ali phai henrei ngasngo ban ong ba kadi ka jington bok ka jonga bangan yo ban yu kjat hapo jonga ne ka snong bangan tip khamba ya ka jinge ka jongpi ngaken tu ya ka umbir unit ngaken tu ya ki sipai jong ka HYC banang ne syahmat haba pidon kinu gi jinge sngo ba long bala kloi ban ya fun ban ya kenduk ban pen sngo pitip biang ngi di ki patri mon sngo ba nyimdan ni ka pisa ka tangka nyimdan ni ka spa ka phau hanrei ka i ka bangi kum ki khot ngia seniang ngia benhei ngia no ka bangi don kadi kata ka bangi lapat ban yarap ban seniang syaka imlang ka salang hakeleng jong ka bring trap ban ai ka jingero i ka HYC umbir unit ka bala long kloi ban pensngo ya ka district ya ka jingdon kam jong ka school ka bala pensngo ya ka ta ka jingmut ka babha ya
Maria tiap ya kabakum kita ki jingmut. Ban lej, ban pli ya ka kamera kelas, ban ai ki blackboard, ai ya ki desk, ai ki ben. Na benta ki hep ki barit. Ngada melung. Apa perkat marwai brio. Kakam ka jongi, kum ki samla, kum ka HYC, kalong. Bangin kentu. Bangin kentu, naru ka kampule dangle. Naru ka kamrep. Naru ki babela misteri ki babela sngi. Ki beri ki badan halaka jong ka benta baki tray. Kakam ka jongi kalong, ban pentik na bangi don kat baki. Henry ka iga bakam kongsan kalong ba. Ka jingnang jingstan, ban tebe. Iya kata ka jingshai. Hapo jong ka shnong, ka ka bakam kongsan. Sungsi ban ya thu ya pi badang shiyo ngadang shiyo ya ka way ka news men step ha ka bai dei bat ka jinglong jingman jongi kum gejela ngan shim ga kabu ban shi pentip lang ya pi ba ha ka leng jong gari India gejela Meghalaya kawan basan ha ka jingduk house ngap ma pi ha ka leng jong gari India iwan basan ha ka jingduk kai ga kam sungsi ka long ba kari bhai district kadi ga district ka beduk tam Hapo juga jela ka jongi. Kata kada gajing shisha. Paradok prasnam. Habengi jet. Ya kinong mi khmat. Habengi jet ya kinong yalam. Ni jet da gajing shania. Bar gajing ye. Bakin lek bha ayu re ayu yangi. Hapo juga shnong, hapo juga constituency. Henry lek selak banong. Gajing bamsap bampong. Kebalak syarkai kebalak jur adu kata-kata. Gajingnya syrut, gajingnya bisni, gajingnya pihun. Kabalak syarkai adu kata-kata kajingnya kukuhiu kajing bermailat berute unkiu un syakri un lek bah yo banga ngam yo lat syuk kapor ka bansawan kita barok kideki iwei pa iwei barit ki balik se kumengi niklet ban pej la neklet ban perkhat kabalak penjot penprah ya keri bajak pentu kajongi ngakentu ya ka sarkar ngakentu ya UMLA ke MDC bas ngobha lengba kene gasngi wan ya ka banjurip ya kene ka shnong Wan yang kabajurip ikan naga shnong, sengap ikan jinge jong nong shong shnong. Ngangit pidon sibun ki jinge, ngamit batang ya kapule kaputian rei, ya kiba buan par ki kama po jong shnong. Hakapor ka bangiyang, hakirnsan yelap election. Ni ayak tekitin kular, ni kran jali jaum, nyin syakri, nyin wara ya ka beneng ka kendo. Henry, on nang yelap dep banjit ikin mikmat kai ka baja, bantarha de mga mapi. Pigi long kemi. Kilong pahapo jong ka nagashnong. Ar hajar ar pulai kam desu ka bajengai. Kin sawan bet ngan penting na ngai pi ban wan pan ya gajing kersian Henry pihak ban sultu. Hakini santli kisnem ki bala lik no. La kila ainem ya kata kajing syakri ya kata ketin kular ka bagi aklai hakmat jong pi. Wat ong ba piduk. Wat ong ba pibit. Wat ong bangangau numla ban kikli namar ngam don ya gajing nang jing start em. Kita borok kini tang kidau. Ban pan ni ka hok te pinang em. Ngimong i pikile ya san. Henry ya bakiwan apo shnong ban pan ni gajing kersian ban ker ni ki pila em. Ngila jet pi ban long kum kita kinong syakri. Ha bengi jet MLA ngi jet MDC, ngi jet kinong mikmat, ngim jet ki kendrat, ha perkat pi kan ka tentien. Ngi jet ki bro ban syakri ban yasat nam ta gajing we nong shong shnong. Kenari ngilong Manau hika